Welcome guys ha kane ka video jong nga. Te mynta sngi ngan suh ïa kane ka long shrug. Te hangne pdeng nga la dep khap ïa kane ka long shrug, kam da donkam eh than, shu khap eh tang ïa ka basic cut. Te hangne donkam eh tang ka length bad ka tyrbeng, nangta pat de bad ka chest. Okay, waist. Okay, waist ruh. Te nangta pat de, ïa kane ka long shrug na khmat ngi hap ban pyllait. Te nangta pat de hap buh at least 2 inch ban suh ïa ki hemming. Namar ba ngi hap ban suh kti ïa kine ki front opening jong kane ka shrug na khmat. So nga hangne nga ai 1 inch, nga khlieh shapoh, 1 inch nga pynpaw shajrong ïa une u hem. Te ïa kane ka front pat de ngam da donkam eh ban leh facing, te nga kham suk, okay. Te ym donkam ban leh neckline facing kan, hap leh tang ïa ka back side. Te hangne pat de nga la dep khap ïa u facing jong ka back side, u neckline. Te nangta pat nga sa suh ïa u facing jong neckline. Okay, te tu pat de da la dep suh ñiad istri, da la dep ñiad istri pat de sa connect ïa kine ki shoulder. Te nangta pat de sa suh shuwa ïa kine ki satin. Namar balei ba ki pyndait shuwa ïa kine ki satin. Ma facing sa pyndait hadien, namar balei ba ine i jaiñ em i long slippery palat. Te ïoh i shift ma shane shatei, ta ka daw suh shuwa ïa kine ar, nangta pat de sa ayu sa turn ïa kane ka facing and then sa suh na jrong jong kane ka main satin. Okay. Te nangta pat de da la dep ïa kine ki part, te mut sah sa ïa ka side. Ka side nangta bad u hemming. Okay. So nangta ma shu dep suh ïa une u shoulder ruh, ñiad istri shuwa ba un shong bha. And after that pat de sa suh ïa ki side jong kane ka shrug. Nah. Mynta pat de ngan ayu, ngan suh shuwa ïa kane ka side, da la dep suh ïa ka side pat de ngan sa leh hemming, ngan suh da ka kti ïa hemming ba na trai. Okay. So guys, tang kumta hi la dep ïa kane ka shrug. Te peit kum kine ki sleeve ruh ngi don kine ki button kumne, kim lei lei re, ym dei ki problem, shu shape peit nangta and sa khap, sa pynbeit kumta. Namar ba kine dei ki jaiñ ba syntuid em, te ki long ki shift hi khyndiat khynsot, ym dei kum ki jaiñ cotton. So, ofo la lip ka light. Te tang u hem hi ba dang sah, te mynta ngan suh ïa une u hem. Te ngan sa pyni phi da la dep suh ïa une u hem, okay. Hey guys, nga la dep ban suh ïa kane ka shrug. I hope phi itynnad ïa kane ka video jong nga. Lada phi itynnad, please like, share, comment bad subscribe ïa kane ka channel jong nga. Nangta pat de peit nga best ha dei, ka long comfortable bha ban phong. Tang ba tang kawei pat de bym ïoh ban istri, te kam da paw bha ka beauty, dei na ka daw bym don light. So guys, anyways, da long kumno kumno ruh, I hope phi itynnad ïa kane ka video bad ïa kane ka shrug. So till then, take care, God bless you and bye. See you in the next video.